Shopping ya phai lang so blay ha kiching tuai tungin sa score kap tu kan ni ki dekat nakaktian ke jong blay an pulien naka shthi ka banikong u Jones kan long ka basau kat khat ka ba nyu tatar adu ka ba khat ar ki tien ki ong kum ni ko he ba ye tungin ye parlok hi na ba ka jing ye ka long na u blay tu wi pa wi bara u ba ye lakha ya u na u blay but we thu ya blay ta bam e omi thu ya blay na ba blay ulong ka jing e ha ka ne la pan pau sna ya ka jing e blay hangi ba blay u la pha e la khun ba la kha mar we sha ka ne ka pathai bangin yo em da u ha ka ne ka long ka jing e om na ba ngi la e mangi ya u blay nei na ba u la e ma u ngi ba ba la pha e la khun ban long ka kuna na kam ta ki pop jongi ko ha ba e la la blay u la e kam ta ngi mangiru ngide ban ye parlok hi don wala yu i oblay menuru na la ngi ye parlok hi oblay we sa angi ba ja kata ka jing e ju la panjanai no angi tu ni pha oblay ka jing tuai ko pa jing ba mling ko ne ba trai bi sin ma so ban aingo eme oblay hapring ki jing ban kam ki jing ni ki te yo kisni pa baro ki balin no mela ya lambat ini ablay kumne pengintan hakani ke jeng pentang ke jome rangkat bat ki khon ki jome kumne trai hoi ni wan kumne trai e ni so tho ablay bingi don kam me ablay kolong kadaw bingi don kam me ablay man me long blay bodap ke jing e ke jisai me long blay bakrau blay badan bor blay trai jong ke peneng sijrong bat khando stian kum ta trai e ni wan kum bangi long trai mitep ya ke jing em ke jongi ringi wan at blay kum bangi pinam ram ya tengga ba khoi ke jime trai e nama kum bangi la so ya tengga jime nama me la e pa ngi ablay me kem cham nuot wat man pha la jong khon ba mat we Jesus Christ ban ya halo ka sa nam ta ki pa pi jongi kum ta trai e so ban so ai ngo ban ai be ke borom chime ha ki por kisni ki em ki bang sa ki em pi jongi man ngi tep a trai ilong kibri ki molong e ru em hamal ngim tep ayu ganja hamal man kum ta trap e hamal la ki minute hamal la ki second hamal la ki sinjam ji em bujingi yido kam man pha simi aplay hamal ngi tep ba ki jinga e ki wan khat ka jing e ki jome trap e ngada doi man kat wei pe wei hani por hi kan tang ka jome tra ngi wan man so ki khubal ka ting jome aplay ben penam ki por baro trap e ngadoi min e dan lambat kituru ablay ki bamla trai bi ki dan wan mendan lang rat bani kan ni kan tang ke jome kala banlong trai bi abon ki daw tep ablay ndai kala banlong ru trai bi nak daw jong ki jingpang ki jing stam kala banlong trai bi nak daw jing ja ki susi hai ki long yeng ki long sam ki jong ki kala bandan bandu ki jing bai ki bai ba thang ki trai bi ngat doi mis nei mendan lambat kum ki tai ki yeng ba sam ki ta ki jing e ha ki yang sam ki jong ki trai bi ngat doi hoi yo dan na pring ki hun ki jomero ablay ki bedang ngoi ta bi ki bedang hai pakan ki pathai ki bai jing sa jing bsoi jong usaitan jong ki pathai atra bi adwai min men palai lot me ablay ba ki ru kin yo sa sin kin wan ban kiu ki yang batang jeme ta bi ngin yo pat pendan buram lang me ablay tra bi sa sin ngadungo ngadwai hane po min dan kat ka blang ka jome ngini pokse ba ki balang ru kum jo tra bi mendan kat nadu ki pastor hoi ni sarai balang ki pastor ki teman besan ki khat kum ti balang bar kum jo ki long me ki long pa bat ki samla bat ki hebat kum jo mendan kat tabi hoi hai ki sab kami ai nam ta ban borom je khatang ka hoi ka jeme ablay mitep ka mai jing im jongi ablay kum tang atwai men benjanai a tabi dan nam ka blang jongi hoi chi bon ki kam ben nyai tabi dan nam ki mission field hoi trai ki bat tari ha ki feel wakas ki teachers isna ilam trai bi hoi bikin dan kam sim ba jing e ban penya ka kam ko jome hoi wat ki jing e ibon ki wan ki sau ki wan ki ding pikang ki wan ki aljong ki wan re trai bi ga doi min e men yelam la bam sim jome trai ba ki ba ro kin logi ba yai be denti ma ga jing e ko jome ban pe khrau ya ka teng ka hima ka jome ablay trai sing tian na por ga doi nam ta sekri jome i teman pesan ki sadap iban sa ai khubor ha kani ke jannat trai isne i ai ba ke ban mi istur ni kalong ka ba wan khat ke jing e jeme ai bo muslim jeme ablay
nilam trabi ka kay bingya snow trabi kalong sa ka jambam ka jamsin kaman chong sap chong sa ha mising bajing ibang mi ning long sa beliau bagan la ban ban sakri mi ha ki por bajing so rai kini kijin rai cepat kepat syukuri barat cumi tu dah maaf trabi kilat jup susi ini tak kalau nak dukum trabi ini beti si bagi kini baru angu ada mapan ha kateng batang tam jeng trai no imjing manasrat menta basu cekat kata amin. Ki parabangai be kini gilang jing penbena. Jaseng kan tain lawa ini jaseng. Kandang ke jaseng rakhi ke jing dap shispas nam ke temperance committee. Nong pulis dang bat duai, Miss Binong Plu, nong keren, Mrs. DS Umwi. Jaseng samna ke porsan bijijan miet inyo. Nong pulis dang bat duai, Mr. Halton Roy Dan, nong keren, Mr. Ban Siudor Harsentiu. Hat nyau 3 November jaseng miet balang hakapor ndru jijan miet ya subject deng nga kuota ke jingai kristan hapadeng jing tenju tranat subject nabangan ai pat ke jingkat jingkhia hame bat ngan penkhia yame na ki jingmong jongme ong utrai abachong rem kitab Jeremiah kalau nong balaipo khat ke khat nyau nong pulis rang badwai Mr. Magdiel Kharkongor nong keren Mr. Victor Khar rangba balang jungi. Haka arpotrik November jeseng duai sisa jain nong pulis rangba duai Mr. Welton Kharkongor. Arpotrik November sing Sunday kadai KGP sinat mingi Sunday. But nadu oni ke Sunday kadai bengin sedang ru ban penlong biang ya ki jeseng kena haki sing Sunday haka por new bujimen step. But nyin sange shua yaki online service jong ke jeseng kena. Hari jeseng kena Sunday banwan, nyinyo ke Bible study, ban ai Bible study dengan pesan KN War. Haka por kendai sau pesan nyinyo jeseng school pen pau nak mtaki kerdan intermediate hadu kerdan rangba kelas persyang bat kelas ridkhat. Jeseng ba shibije nyinyo jeseng sermon nong pulis dang bat duai Mr. Full Moon Lingdo Lingchang bat nong keren Reverend E Sanglen. Kalam Jingsha Youth Center kalau yakut ban play ya ke Christian Cyber Cafe bat kisni bagan ya ke cafe kan play kilong nadu Monday hadu Saturday nadu ko por live biji jan miet hadu new biji jan miet nak benta ke jingpenya ya ke cafe ke Lam Jingsha Youth Center ka don kam volunteer ki bala pas class 12 chaneng rengkat ke computer knowledge ya ke MS Office bat DTP ke jingsio nam takani ke kam kan long san hajar shibenai bat ke jingthung kan long contractual na kabenta hisnam yaki application nam lagani ka kam sngo happen poi sket 3 Lam Jingsha Youth Center ha kisni long office kata Tuesday hado Saturday hapadeng ka por khatwei biji step bat san biji jan miet ki ba apply gani ka kam kin sngo happen poi yaki application joki ha ne shwa ka khat san trek November arjar arhuei ni sngo tanat ban pentip bakan don ke jingken tiu kurem hapadeng Mr. Jasper L Rani but Miss Viviali nong henda berangut ki digi kun samla ka balang kani kalong ka jing bena baningkong menta pa inya sngo yaki jing ai bekerpang jong ni tayo wi prabangai lain ka mission fund ar jarsan spatengka wi prabangai lain ka fund baduk ar jarsan spatengka wi long kemilaan ka fund baduk si jarsan spatengka wegi yeng laan baga general fund arja tengka fund baduk arja tengka mission fund arja tengka kumta jing ai nagi yeng long ndre hojar tengka wei pra bangai la ai wenu bushu shaka general fund bolong baro 1000 sanspa tengka wei pra bangai laan baga general fund shiaja tengka kumta ki jing ai ki ba kerpang ki melayo pedang hani katayo kilong baro khatra hajar tengka kublen kurkhui pra bangai bi Via ai kini jing ai bekerpang baru ya ki berduai na benda ke kam cu. Hakani kapor nyinum yo ek special number bagi bahaban ai kim dadon hakamet pokoi bakia. Kumta kerpa ki usha ban sungu bahawan ra ek sunduk jing ai ngo shi shakmat ban kerpa ru
Mr. P. Karbaman rang ba palang jengi ban duai bau belain penkentang ya kijing aingo kini lo kijing benar. Ini pendem jing duai. Au belai belum kepa jungi wahab neng. Iwan ban aingu ime hakani kau janmi joni kesengi. Kabelong kesengi bakra bakentang ke jong mi. Namar ke jing penla ke jong mi yang iwei pe iwei. Mengin yo penwan kiu. Hakani kesengi ke yeng ke bakentang ke jong mi. Ban mani ban syakri ime. Mengi aingu ime ko try namar ke jing kerku ke jong mi. Kiba mi meliai the agajing im jungi kiba man la kesngi meliai pendap izin kam jungi bat akni kapor niwan ra ini kijing aingo syaka kam ka jami ko try ngi kerpat meni snei ya kaban pen gentang bat kerku yaki naga benta kajing penan kam syaka kam jongme kenang bakin nang man roi kerhai bat pakan long naga benta kajing pen kraw ya ka kerteng wat kaburam ka jongme ho ni kapor sikentin ru Iduai na kaptaw syakri jong me. Pamen isnay kaban kerku. Pat pendap yu duman si makhoy. Ha kaba unyo ya kaban sama peneng jongi. Nagaktiin kaba im ke jong me. Tu pediang iki jing duai iki jing kerpat ke jongi. Ma pat klet iki pop iki jing na jongi baro. Ipan iki ni kerteng Jesus Christ nong penem. Amen. Ki prami ej baro ngai ku blei pi kerteng jung turai bunam dem bi jung yu Jesu Christ ka komiti balang kala syania hanga bangan yang hani kapor ban yathu bukan syai ha ka jing dei bat ka jing pen long ya ka KGP sinot pedeng ka propose sinot ki hendu tuli ki pasturi ki badan ha East Khasils district kalai mukhra pasturi ka Shillong semngi pasturi ka Meliam pasturi ka Khat Arbalang pasturi ka Lom Rableng pasturi bar ka Magunro pasturi ngila tho sha kasnot mi ngi jongi nakabenta ban penlong ya KGP sinot pedeng bat ka jithmu bagusan jong kani ka jing kerpat ban penlong ya kisnot kelong ban nang hapen baha kapen klain ya ka jing syakri belai ban nang penyar ya ka jing alap ya gospel nak banta bengila pandai jing syakuri ke bakham baha ya ki parabangit nomor ngimla benda ni ka jing pher jong ka jing long ka jing mat ka konteks jong ka jente hills bat ka Khasi hills kita ka jing khu sibun ka jing trikam kedua ka jing thrang bengin nang klain ya KGP assembly ka jong iru tinggal kum ta sya kasinot kabalong hakabalang dekhia hausna majar khandai bat kesat bengi kala bu teng ne kam ne kran pat hagasnem balong hagasnem ajar pho bat la bu teng pat bengi kran hagasnem ajar phuwe ti kadorbar program jong kesnot ke balong haka arhu torik ke jong march jong sem ajar phuwe ke balong haka balang juai
ka la pediang ya kajing kerpat jog ini kinru presbytery ban penlong ya KGP Synod pedeng. But dakaway kajing mut ka Synod kala shim ya kini hirai. Bakata kalong ban pediang ya kajing kerpat jong ki Henry League presbytery ban recommend syaka General Assembly President Church of India ban penlong no ya KGP Synod pedeng. Kata ka di rai ka banengkong karai ka baar koong baya kiwei ka beki kam kibias no but kani kajing pihak Synod on syania haka executive committee bakan le ya ka batun kam. Kata ka di rai jong Synod but ka spirit jong karai kalong ban recommend syaka PCI ia ka ba ka Synod mengi kalde ban recommend syaka PCI ba ka PCI ru kala thung ya ka study team ka balawani kendu ya kino alam jong kini Henry Udli ki pasturi ki bagan thup ya ki pastor kino kit kam jong ki pasturi kino kit kam jong sengen thei pasturi ba kino kit kam jong seng samla presbytery lapan long ikini ki jing ya kendu ha ka Henry ba kanyu tori ke jong nai Oktober ti namar bayi kikam la syania haka executive jong Synod ke executive ka kham yo shong shu ngadu ba dep ka Synod ho banai March nakadaw jong jodon jong lockdown kumta ngilio ban shong executive committee hadu ka kasau hari jong September jong news nem bad hakan ni executive committee kajing angnu jing kelo begin ya ban bet kikam ki bede bar kesak ke bathamai khamtam bani kren japang ki projects japang kajing pia ki assets bagi liabilities ban bet kita na dong sodong bat begin yo bani khublei pat ini ngnya kendu sin ba khadu bani khublei ha kesak ba salong house ha ka balang boratu ha kesam ajar puar handrai ha kan ni gaji kendu jong ke executive committee ki khal saw pasturi ki ba dang don hak Synod mangidan baro arhutli pasturi handriu ni lapan banyo la jong Synod ki sautli pasturi badan citai ki la ya rai ba ban penkut no ya kajing dei bat kini handriu tli ki presbytery ban penkut no hi mardor namar ba ni lapan Synod ka PCI ru kala pediang principal kala pha ya ka tim tikum tala dei ban penkut no khnang ba mangir banyo ban sedang ila ka jong kam syani bat ba ka Synod bengi ki pasri benang sa sdi kenyo ban sedang ban trikam kani kajing penkut kajing sya kam dei ka ba long kwadon hakerti penyat balang kam judan kajing ja ka bukum kata namar nakaliang ju Henry pasri ngilapan Synod dakal ti ka badai katkum bala bobet hakerti penyat balang jong balang presiden hari India bat ngila kerpat ban num penkut mentah namarkan sadko kijing terkam ke ubun kham tam jok Henry Utli ki pasturi ni laya ajing mut hagani komiti banginnya penbet shwa yaki haswa bengin se khlat harkom kepadai harkom kesunat tenrei nakaliang jong ki pasturi dan sajen hills ona kunta hagani ki isi ke belong kat south trip September kim kwa shu ban sengap yakin ni kijing peni te kumta la rai ban pen kut no ya kijing dai bikin riu tuli ki pasturi but hak khat atrik ke jong Oktober kila ai khuble kata ai khuble kam dai ka ba mangi kita kwa banyak ai khuble namar ba kam long ka badai ban le kumta kam don ka ti hak ti banyak balang ban le kumta hanre nakaliang ki kilwa ban ai khuble no sundan bakung tong moderator irab SB shooting but irab el khamo plang sekretari jong Synod kila di ban kut no kum kino alam jong Synod siteng por ti namar ba kijing long jing man kilong kumta nakaliang jong kini kinriu tli pasturi ngila sosiam jing sibun penyaji kam namar mentah
ngim don syu kanu ko bor balang ke ba khmi yangi ti habang ilai kendu bat kani ka study team jong ka PCI ka study team jong ka PCI ka ai jingkermen jangi bakan berkhat kham kuloi ya kani kam Esek ban kong kolong ban kedup yang ikum ka administrative area jong ka PCI haswa bakan thung sinot nambar ban thung ik sinot kedi ban rai da floor jong ka PCI ka ban sekendo hau panai mi jong snem ar hajar ar kuar ka ba ar pa kolong kalaban ai ngi da ka professional sinot bagi long professional sinot samanta ka to ne por hadu ban thung sinot tambah kita kikam kide kibar PCI kan seperhat unda kelekran ya report jong ka study team di nomor ba kikam jong kibalang jong kidi baniat kikam jong kikam jong pasuri kidi baniat mangigin riu pasuri ngim ban si ban sedang terekam no langim pat thung sinot yangi inandai ka propose sinot kum tanggila thung ya ke interim executive committee ban perhat ya kika mentasi por ke babat thung sinot bat ondang ila ya song ondang le kendu ila pan nak lai mukra pasturi bahkan aja ka lem ya ka ni ke proposal long office bak lai mukra pasturi kala ay ka top floor jong ke yeng pasturi ke batang ti po lower non hills ba kasar ke kam kum ko office basipor jongka barkala kenik intermisi kala ikut rubat pentip syadu ki balang ya kani ke jingja ni susu badan sibun ki berbuat ki bala syutup tip wurur wer om tip dikena ki dan ki ba snow ba kadan ke jing le bamdei na kaliang jing ki persudi ki jongi bingi pansnat bakum tater na tada kung kabalang syani hanga ba kung kakumti balang syani hanga bangan yeng banyak tu ya kita jingja kumba kilong kumta kajing pas kolong daun ti kebadai kajing pediang ya kajing kerpat jongiru da ka snap mingi kolong halo kinori kajing pan kolong badai kaban biang lono sedong ya ki kendon kebetulan hakerti penyaat balang bat ni layarak ti da kajing keman hajuai da ka jingmut bahi kam kenyai be kenyai renti tangba kata kadai ka jinglong jiman kumpa kolong hadu mentah di kani ka proposal ka sedang terikam mentah ka office jong pasturi yang ti top floor bat ki pasturi borong du tuli ngi long ko bai ban penya cha parang hikam khanang be kam kin num duko ha ka jeng dei ba ka jing penya ki balang yang district bat ki presbytery hi ngakarpat ya pi pramoi phinbu ka jing duai ka bakarpang nda ka penta ka snot pedeng ka jongi ba bleu nyalam bangila ba pentelun hikam ngin duai bu bleu un kuran hikene lam jo PCI ru bakin smolem bakin ya kran kham kloi ya kene kam khna ban kedup yangi bakna mangila bandon ka jing khmi jong ka bor ka balang kabade bangin duai nam ta ka KGP snot mingi ka jongiru belum ka kemi jongi bu bleu kurhu ya ka jing tray ya ka jing syakuri ka jongki ki south li pasturi badon po jong ka snot mingi tikini ka jing pensyai jonga kalong bangin tip bangin sutu ya ka kam kumba kalong bat bangin bu ka jing duai ka bakarpang na penta ka kam ka jauh boleh bangin i ya ka jing gerku ka jauh boleh ka nik snot ka bathamai hari jing syakuri ka jongka baro titaki ni ka jing pensyai bandiat nam ta ka borang jauh boleh amen. Tuhan yang kapor, lapor syuai pet kabenta jong le jing syakri jong boleh,
kata kalau mungkin syakor ya ketin ke buku ke jong boleh te ki pastor ki bi ki jongi ki peranong syarai baro ki dekat ke komite balang ki long kemi long pa baro kat bang lam ya dalang ne kapor ai ku boleh pi ro ha ka teng ke batiang tam jung trai jungi Jesus Christ nga ai ku boleh ro sesen pat ya ka program komite bakala ibet ngaro sesen pat ban peniang ne kapor nga apply de ba along bru bom long re ya long bru buduna ban kam tam ba sam tin jublen re apan kong o ila de bat ban diang ne kapor daga musim jong jing surit ka ji kong o riang ru ta ka boram juble te ka benta na ka krin ka bukhu ka jung bule ka ba dan menyeslok lengkot ne kapor kolong ba ishim na ka kitab kabarim ke R Chronicle ka kitab R Chronicle kalnong bakan riu ka dekhot nadu banyo ter ngan pule ki kumbagilong te hakata kapor uhana ni unong yi ulawan haw asa usim juda bad ulong hau namar ba melachania hau usim seria mem sim la chania au try bo ble jong me nama kata ken upat ye pom usim seria wala lai no na ka ti jong me hatu ki Ethiopia bat ki lup kim sim la long upat ba bakrau bat ke kali ye pom bat ki nang song sinong kulai sibon lakum taru namar ba mel chania au try wala ai no ye ki ti jong me namar ki khamat jong utra ki shat keleng ha ka perthai baro pan klanya la de ha kita ki bakada not jongki kajana heu anda kum tahu asa ula bitar ya tahu no i bad ula bo u ha ka yem benti namar ula sum bitar lep ya u namar kane bad u asa ula ban bor ya ki kadu ne na ki bri ha ka kapor bad ha kami ki kamu asa ki banangkong bad ki bakhadu hakmi la tho ki ha kitab isim Juda bad Israel te ka balai phau khandai ka snem ka jing sanchar ju u asa ula pang na ki jan ka jing pang ju u ka na jor sibon penban hala ka jing pang ju sim lawat ya utrai rei ki no pen khia bad u asa ula thia no ba li ki pa but la yap ha ka ba sau pho we snem ka jing sanchar ju u ini gilong ki khot ki bang ala pulem tan re ka de khot ka ba ngakwa ban yeslok kalong katu ka dekat ka bakhandai ka boong gumni namar gi khmat ki jong utrai ki shat ke leng ha ka perthai baro ban pan khlanya la de ha kita ki bakada not jong ki ka janai ha u tang gitu ki dekat ini long bentana ka tin jong blei bla shat ha ki jimot jember khat jonga ya ka ban yeslok ne ka por tokin pen ma ji duai ini duai kumne oblei jung pa babneng ngawan bandem ret sin pa kijat ki khoi ke jeme ko pa e ngayu me ko pa na pna ne ka por bokodor ko dragon ra haba sasin pat kum ki khun ki chikri jeme ko try idon hane ka por ko try hagi yeng mo tang khoi jeme bat ma cha skor khin jeme ko pa e bat kham tam ko try tolor ka lembat nga u shakri jeme ko try kan rat umlong e re ayeng hane ko pa be namta ban phla ya ki sha ju ten jime ko try kan ra his name ne rab nga ne ka por ko ji sube ki chimpan khre jwa kim long e ta try re ma me hi ko try man kren mat pan long ya tang kum tan dong ji swa ko try bro re ka bor ka de ka juma kan ra kren a try in cha skor me long ble ju ki pa e ha ka teng ji sung ko ka pat na bro amen doa pa ya so ka tu ka jing pule khandiat mtan chapang nu usim asa te ne pe khandiat u ai nu usim asa ka babel ga tho bodu usim juda usim ti ka khet hadin ka jing yap jung pa jung u une usim asa ude ru usim ubiar pateng na ka jo ka ying usim ka jong u usim debet ukpa jung ne u
wa asa udei u Abijah bat ka kemi jung ka dei ka Haka ka Maka bat ka basyang basa ha Jerusalem ya ka jinglong ji im jong ne usim asa kelai thu ru bat la tho ro Bible ki mangila ban syem ha banangkong kitab kisim khatsan pra do arpusaw baar chronicle kalnom khatsaw bat kal hadu kalnom khandreu bat Matius iwe nyo teter kini kitab dan ki gospel ki thu syapang ne usim asa te ngine pe khandiat syapang ka jing long ka jing im bat ka jing sensyar ka jong usim asa long usim Juda ubarlai nadu ka por jong David bat ulas sensyar kini kisnem kandai spa andrusaw hadu kandai spa arfulai syau kris u laong ba udei u banungkong na kisangot kisim Juda ki baru blei ulas dang jing sensyar u dak balo paniar khet ya kala jong ka kemi ke jong u kamaka namar ba ula paniar khet syim ailat ka bagalong sim namar ba kala thawi ka dur ba ijili ya ka asyara bat wasa ula khet no ya ka dur langkhot langkhai ya ki dur bat pelwet bat wa thangro ya ka gading ya ka ning la ban syam ar chronicle khasan khandreu bat ulong ba ula be krat do ikinong Sodom kata ka bor ka jing sensyar ju kata ka jilet thma bat la penduk lot kini ki blei thau ba ro ki bagi departemen juki ki mane ki dem ki udah ai ka hukum mi kinong Juda banwat bat ban mane yo blei im bat bosisha hagisi banongkong jing sensyar jung ula lum ya borok ki mar bukordor bat bakentang ha yung utrai ki ba ukpa bat mau kila smai ho utrai laong ba hagi babun ki thma une usim asa ula phashu blei ula duai blei bat ba ublei ula ai ki jing job ko hagi babun takit thma laong bakari kala chong suk chong san hadu lai post nem haga por jing sensyar ju ndrei ka Bible ka yethu ba anda la poi ka jing sensyar ba lai pundus nem ula sensyar ba lai pundus nem uneus im ula sedang pan sentuj no na ta ka jingai bat ka jing senya ka ju yo blei ula sedang pan sentuj ban no maniar arskut suki bat ban wat ka ji rap bat ka jing yete jutang bat kiwe pet kisim kita gelong kisim Syria usim Syria u Ben Hadad kini kisim une usim ulong bom tip yu blei bm une usim ulong bam mane blei thau anakamta une asau la sei no ya rupa ya kaksiar na kijingan show kaying utrai bat ki jong kaying sim bola pha show Ben Hadad usim Syria ubasyong Damaskus kani syakmat men kan syakmat ya sngo mon usim asa ula lum ula lang ini kaksiar rupa ba banbu akayeng kentang jung trai ndrei long ba hadin nang nepat ula sei kala tu kaksiar kaksa ka rupa kat ki jung ran ja berkhoi loong ba kanang ban peniasuk usim Syria ula lei ai kum ga ai soba shunu usim Syria ba chong Damaskus marbo usim Syria ula i une u asa i bo ya ka iti ketiar ya ka bor ke jing klan bor jung usim Syria kumta ta ka jing shenya kala no chata bat la klet ke jing rap bat ke jing rat ke jung blei hagin ki por bla dep no kane ke jing le laong ba kane ke jing le jung usim asa ka ba la pun susi si sha blei pen mong pun susi blei bat blei long bola pha yo wei prophet bukerteng hanani prophet jong blei une bukerteng hanani ban ya kendo yunus im asa rangkat bat kan ka khobor ka bakran persya ya kita kijing le yunus im kim pen sobhai blei une hanani ulalong u prophet ulong unara ketin uban lek ban ya kendo yunus im asa te hangne une hanani loong te hakata kapor hanani nongi i ulawan ha usim Juda berolong namar ba Malaysia nya usim Syria
Bat mem siala chenya ha utrai bo blei jong me. Namar kata ken upaya pom Syria ula light nyot na kti jong me. Bat u blei ula keren usim Syria lang bahan ni ula keren ru ha gini kintien. Kami kena kintien ke boong ha kan khat khandai. Namar ki khmat ki jong utrai ki shat ke leng ke partai barwat keleng ke partai baro ban klanya la de ha kita ki bakadok not juki ke janai ha so ba ban ma binga nga kwa ban pule ka dekat ke tin pareng tin ka ongkum ne. The eyes of the Lord range throughout the earth to strengthen those whose heart are fully committed to him. Hang ni ka kentin pareng ki don artli hang ni ki ba kam chong shon jing wat ya ka long ba ka strengthen but committed, fully committed. Kani ki kentin ki ba bat te ka ei ba mi na ne ka long ba neus im asa ula so bitar silai kani ki jing kren jong ne u prophet jong blei ubreu ayu ne ubanot banwan kren yang kum kini kintin wasa ula loong bonu sim asa ula pakem yuno hanani bat loong bola set yu bala bread yu kebendi la bread yu bendi kam kut tangkat ne kani kam kut tangkat ne lai thu bau ne sim asa hagini ki sem ki ba khamadin ki sinchar ju ula le ben ula le ban ben ya ki khon ke riat ke jung ki ba ha po jin sinchar ju imat bala kham kiu katakan nam ke buram ke jing klan ke ju ke bor ju kalakiu ke jing sarong ting mentang li so katuk ne nam takini ki jelong ji im bat ke history lengkot ke jong si asa telang ba kan ke jing thu lengkot sepang ke jilong jong si asa kwa ban phia hagi lai teli ki mat kan pen lengkot kat bala ki mat ki lai teli ki mat ka ban kom ubelei ukuran naduk kini ki pori ngi i bo bleu kren upha iwanani ban le cho asa bat khendiat tungnya pe ka shiti shike buru kalanong menongkong ka khat menongkong ublei ong kumne ublei haba ula kani ka khat ka ong kumne ublei haba ula kren menandai haki department daki bun benta bat daki bun rukom haki nongi thulpa bat haki ni ki sngi ki bakhadu ula kren hangi ha ukhon kita kini ki kintin ke ba kashiti shay buruga itu ini apa kumno kita ki department ki kren kumna ta ki department bakilong ki naitu lupa ki kren kabanongkong ki khmat ki jung blei ki pe sodong perthei shat sodong perthei iba i pe ba unathan ke jide unathan bo sim david unathan ude nara ktin unong kren sim david kabala macam ar Samuel khat ar kedokot khandai tertel unathan teu la ong hau david balai te melai benya ka ktin utrai ya kaban le sniu ahmad jung ya yuria ukun jahit mela peniap da kawai lam ba de ka tengah ju mela sim ban belong ka tengah jung me ba mela peniap u da kawai lam ki khun jung amon habau sim david ulale ina ka pop ka pari ka belong persya ka manu jung blai bat lang bagi ni ki kampop jog sim david bukula le kalau lam sibun kijing le bat kijing hakai sim ka jong uhi te nganam la banya thulot ekite kijing le ki bambi ing sim kawe den kawe bat usim david ru sim la yo shu kata kijing suk akaman sim ju namar ula su thu yala ki jong jimbakla la jong bat ada khat khat lai udebet uang kumni udebet ula ong haunathan ngalale pop yau trai unathan te ulai thu hau debet utrai ru la pandam no ikapa ka pop jame men omyap une udebet ula so thu ya ka jeng bakla ula babe jeng bakla bat ka hadin kawan ka jeng kala pomod hu bat kumne une unathan ulong perlok bo hadu kata jong sim david but une ulong ka support ka baklan bha yo david te une ulong ka shan rat bha te bat unathan ru udon berbuat hasanda jong sim david te ka baar
kum tu mentan ngila semua yu hanani bo keren yu sim Syria ganam keren syu te u Samuel bat u sim Saul u Samuel unara ktin u jong ublei bat u sim Saul yu trai la pha yanga ban masle ya me balong sim halor pa ba jong u halor ki Israel ken menta to men ngap ya ke jing sawaki ktin jong trai kada khot bashpo te kaktin utrai kalawan ho Samuel kada ong ngala kala ka bamut ya ka bangala thong sim yu sol namar uphai din no na ka babuat yanga bat shimla la pendep hikum junga bulai la pha ya ukren yu sol langba Samuel ka ba kendiat ngat langkon ngi yu Moses ki khmat jong ublei ki shat kaleng kapthei bat ba mentangi iyo Moses ubreu jong bulai kumno ba ulai ban kren yu pharo ublei pha lamba Moses bat kren yu pharo ani ngila ban siam ka kitab Exodus kal nong balai de khat ban nyo de khat arter utrai dul ongru ngali isi sha ka jing sitom gi breu ki jonga ki bah gar Egypt bat ngalai asngo ya ka jilan jar joki namar ki sodar joki da bangla tip ka jing sosi sat joki hang nengi i bo blei ula jit yu Moses omde tambu ujit ublei ula pharu ya u hak hadakhat ka basipo ki thukumne namar kata ale menta dengan pha ya me syau pharo bamen yo ya lam no ikibri ku jonga ki khun Israel kain nakar Egypt ublei hang ne upha panekren ya upharo tine pek ke ku jubab ka Moses ujubab Ndrei Moses la ong hablei ngangalong nganglong bangan le chupharo bat bangan ya lam no ki kun Israel negeri Egypt ublei la juba shisha nganlong lem bat me ublei shim makren chibon ki kenten re ang ini kiten ibal nakot kile shisha nganlong lem bat me kemot ka presence ka jong ublei kan le lang bat Moses don cibun ba ki bentana kitin jong blei ki bala kedo khamtam hani ki kitab berem ki bo boleh la pha ya la kinalam kitin ni ki prophet ban kren ban long ka centur jong blei don bun ba khamtam ki kitab berem te nganam la ban jer lot hang ne iwe pwe akasim ka por te blei lo kren ro ingi hani sti menta lang ba khon jong Jesus Christ blei lo kren hadu menta ula kren lang ba khon jong Jesus Christ habangi pek ngin pulai Matias kalnong basa ar ngin pek kene ki jing tho baro ru klai roi u bat kili song kan dit namar kita ki tin jali ju gi bala mi no nak sin to ju kila ong ru une umlong khon u jusem te kelas kun dit ya ki jing ka ju namar ki tin ju kalong bat ka bor ngin pek yo anes nriu pra ke ong ne anda kum tahu usiman Petras lai thu u kotrai dei hanopat ni lek me don ka kitin me don ki kitin ka jig em bom jukot te ngaru haba ngapan kre kene abang awat ye ki dekot ki reference ki ba bun bat kene ka menta ka ong bo ublei ukran hangi lang ba khon yo Jesus Christ kene si menta ai si bakado ki reference ki ba bun mangalap kade naka ni testament bat thamai na ki Southly Gospel bat don sibun ba ki jingkarang jung trai bat ka ki bakran bu utrai bakran langba kini ki South Gospel bat ka wei ka ba ngange kalong bu utrai hi ukuran nang kran ya ubreu na ne ya ki breu de lamba ka ktin ka bu khoi ka jung hadu kisngi ki dang kran lamba ka ktin bu khoi ju bat ro kran ru haki bun ki rukom haki bun ki rukom bat ki jaka ki ba pher bat ki por ba pher bat ublei ukuran te haba ublei ukuran yangi kasyong hanga ne kasyong hangi kumnongin ngin aso kumnong respond kumnongin jubam ya kedike ki duki gidkhot ki tu ki ba mangi bar kho ngi skam mangi pulei ka ktin jublei ngi pulei ka bible ka ktin jublei te met la step te habangi pulei ka ktin jublei
ngi pule ngi ple jengmot nga syamba kini ka tinjung beli ka keren yang ka keren adum ta ka keren bat nga so ba kadai ukun jong beli ba keren ngi lang ba ka tinju bat ukuran hangi lang ba ka tinju bat ba ki ka bible ki thu ba ki kiten jong beli kilong ki kiten ki ba balai ki kiten jong beli kilong ba namar ba barok ki ba kiten bela thok kan nga bible kilong bela persat musim do beli kumta ka kiten jong beli kilong ka kiten ki ba bat habang ki pulai ka kiten jong beli namar ba kalong ka kiten ki ba kata ka keren yangi mana ka por nga sut hui le de bang ka pulai kiten jong beli ka keren te ka keren na bat ba ka kiten ka jong beli ong ba kam ju man rim ka yai thamai man ka si yai thamai kam ju man rim ala da ki ong ba ka ne ka bible kalong ka kitab ne ka ba rim tam porte kadai kata kadai 6% kadai ndre long habangi pule pat ki khot ne ki contents ki badan ne ka bible pat kim ju rim ki ai thamai man ka por te nga so ba ka ba ublei lambau Jesus Christ ukren hangi lambau ka kiten ka bukhoi ki jeng te kumno ngi ni sno kumno ngin snap bat kumno ngin sa skor bat kumno ngin pedang kata ka syong hangi simen te bat banginget skam ba ka ne ka bible ong ba ka digi pusat mesin ju blei bat balat ho ru daki beri ku jong blei ki ha ki por ki ba per bat ki jaka ki ba per te upen uji suhi upen kesan ong ba bam tang do po bo du ubreu ndrei daki kten baro ki ba mai nak shitur ki jong blei uji sur upen kesan ka kten jong blei ka te ngis kenau te ko jing sha chitong uji su ki sha pen sho uji su usha ulai sha pen sho ka klau so po si so po met dei ngis kem bu jisu da ka jing du wai ba du da ka kten jong blei te kata om tang do po bo du brain rei da ki kten baro ke mai nak shito jong blei te kidon kita ki bentak ba u blei ukuran ngi lembah keten ju kidon ru ki ba u blei kendu khuk marmet bat ubreu ya kendu marmet bat ubreu khuk bat keren te ka wei kita ma syam dalong ba katu ka ji kendu jisu bat u tu ubreu besar khei ba mi nala jong ka ying sem ban lek penhiar pot i kristan ban lek da ka jing mot ka basniu ban pensit ben i kristan bat ba udang mi ban lek ci Damaskus ndrei la ong ba anda la lek anda syaban poi Damaskus lai kendu khuk bat ublei kendu jisu khuk bat ba ong handa la kendu jisu kata ka jing teng syanya ba palap bomla ban pej kala chat u teng syanya u bat umla ci ban pej la kalon kram Ramadan bat ba umla ci ban i bat umla ci la jam kani ki khnam ci te uong utrai uong ukren sol balai me pencitam benyanga uta du sol uta de kejing do marmet bat uble te usol uong kwa kotrai ayu memang ya ban le kata kade kejing do ngiru hanika hake jing menta ngila ban syam ngila ban kendo ngila ngi song kejing keren kejong uble ngi hakir kom ke ba per uble ukren ado menta te to kita ken kot nak kata te kamat ke baar ublei yo i ki khmat jong ublei ki i om dan kano no ka bala ban buri nak khmat ke jong ublei ke bamla ban i ka buburi ke ba khmat jong ublei ke mla i habangi pe ka jiroi sam sispa lai pandai khadwei khad ar ko ong ne ladang ong shisha ke jing dum ka tap lup yanga te ka met kan long ke jing shai ber sodong yanga kajing dum hi kamburi na me ndai ka met ka tang shang kumen si bat kajing dum bat kajing shai ke long kum ju ya me te kajing roi sam ke thu chapang jing dam kan kajing roi sam ke thu chapang jing dam bat kajing don kajong ublei ha chika baro te la da ublei jingi udap udon bat udap ke chika baro
Hato don mo ka babun buri, hato don mo ka babuli umla pa ni i. In boleh bawa ladang siang kejeng siang bersepok kejeng meradu ublay don ta. Ladang her ca sun ca dok bukut ki ke sun benang ru ublay udon ta. Tu bedap ca bro. Hato la mo ban buri nak mat jom blay. Blay yu ilot. Ublay ki khamat jong blay ki syat keleng ke perthai. Ki syat keleng perthai. Ublay uyi ya ka kemi jong Moses. Kebolong ke merau he buru. Kebayasina sitom itu isyang bat apa kesina itu isyang kala lepe da udo berta loong bat ka pusiang bat ban lek kumno habat la dep kumta ban pentia jong khon jaka Moses belai bekalek kumta long ban pelaim na keti jong pharo bat loong ba da dep sina ni ka syang kat kemberiam ila lebu hagawi ka wa doi ki badan harut ka wa nail tikumno kenang man pelaim yu khon jaki Moses bat kene ka syang la omba kene ka syang keberon tau kulung kala lek poi kara ko kala lek poi sya ka pungsum nyok de kun sim bat anda bakale i kita ki kun sim ki la pha sim bat na la plet de kata ka syang don kulung ba babre ba utau de Moses bat kala omba kene kun sim kala sim la ri u king sim de gumta ublay yu i jaga wai kari kun thei kata ka de nong sarephat kai ka babel ka yetu ha kitab kisim banungkong kitab kisim khan nyo prater ter bakadon ka wei ka long kemi ka badon wei kun chinrang bat ki basyong sarephat ka badon sidon namar bakadon ka nem sni ko bakrao ba kata kapor namar kul klam slap dagi bon lisnem kalawan ka jingduk kalawan ka nem sni kalawan ka jingkedok basir khai te long ba naduk kan ka por lo ong bagadon ka lockdown besar khaiba kalau don jimbelam don karab karyang kasniu don marba klem slap te tani kalong kami ka baduk lo ong bagadon kadon tang sikham upuro pat khandiat ka umpunyang akulong jeka te lo ong bakalami syarut nong balik tam pro ban syat itu kupu bam bal ojong kun sinrang juga kalami ban tam pro bat ba balik tam ban syat itu ujung ba ban bam bat ko ong ban yam no artat lakut kilat lakut kelentim dan syu isu kane gede ka rai ka bakadu bakane ka rukun thei kala shim te la bandan di kot lat ha breu ndrei ha bulei amdan ka kot lat la non ru te ja ayu nade nang ne nyepej namar bo ublei ki khmat jumblei ki i ki pet kan diang ki i kan neger kan thei to te wat usim wat ki paramarjan mapang to kim i kan neger thei ndei kumno ba ki khmat jumblei ki i direct ke jingjai kan ke bajai kan thei te long ba ha kata ka por ka ya ka jumblei la pha yo jong shukri ju ban le kan do in neger thei bat lengba ki kamba ki jong eleja bele kan ne long ba kan ne ka long kmi bat unu khun kibalak mi lenti si syakil mi lenti baka jingjap kan wan sim ki indrei menta kila kelong man ban kiba bet kiba biang kiba dap kiba biang namar ka de balai namar ba uwan ubreu jong ublei bala pha manro ne ke yang jong ki habu elijau la pan kala ai te elijau la pan sedau ku ai ku nga si kham ngan bam kong la kat be im kun rat ngam dan isu ngadan tang si kham puro bat khendiat ko pnyang kulong te ndei war kata ru kala ahi te nganji tulong kot bat lengba kita ki kam ki bakrau ki kam phla ki bau ne syukri bule la le kala pendap penbiang ya ki jin kam bat ki ai ki no ki jing mut ki jing kut lat ki bakadon ha ne ka rukun thei menta kila kala khlak kila kala long da ko moi pat sim poi perkhat te ki khmat jong bule ki shat kaleng ki ujona ngitip kastri jong ujona berkhwaj ujona ubreu jong ublei lai i ka jing paman jong gibreu ha sinong ne nebe ula pha jo jona ban le alap ki ban ya ka jing kala bomot ndai ngitip ke e bu le jona ndai ula ong ba ujona namar bo septing ki nong ni nebe baki long ki breu ki barunar ki ba satar kumta ula
umishim la ka ngo kata ka jing pha jong blei u haja ka bu le chine ne be ula le penboy matsha ka wei ka shnong ba mar persha ya ka ni ne be ka de ka tarsish te lo ang bo lo si ka bai ling bat ula ki ka ling bat ba ban le chi tarsish bat na ba ki ta ka ling lo ang bo la yara ka ta ba cha po do jong ta ka ling bu syong balai namar ba kadon kata ka jitep lam bakta ba let's say ladangan syong satisha satudum ju to ka jhat don bai ianga manu mai inga leladak lagi igi beriru udan ta ka chepting ten rei une balai ule kumne namar ba u le pedri nakmat jong ublei namar ba kadon kata ka jitep lam ka mapsha kumta ula le man le no ban syong si bentak ba syapo do jong kata kaleng te long ba laja jing ki aryong ba serkhei ba kata kapor ba kini kinong panya ileng kila ki win keleng kila ki win kila merek sirum seneng nama rabi ma kata kaleng kan ngam te anda ba kini kila yar syapo kila lab yu nu bre bathya basengkhor te kila khanrai u kyang balei ba kan ni jing jam mem suthu mem tim ba sakane kaling kan ngam te anda balawat di kata daw abalati penya la syem badai na kata daw ke jong uni ujona ba ka jingja kata ka barok kata jingja ke nama uni jona ke jing le ju uni ujona ru la phlahi o badai na daw jongahi ba phetbi no blei ba kini ke lab non ja te ula onga brat no inga nakane kaling sak duryau te kini punya iling kalau ngabae sibon bikin susim ban bread u siduriau namar loong bolo sim ka bai lo siu ka bai tiket kide passenger jongki tikum no mentakin bread ndrei kaktien ka ongba u layai ban hi kata ka jing tip lam ju kam sha syo po jung uru kumta ongba bread nya peno yang anang ne kam lele te hadin kilale kumta kila bread u sha ka duriau bat ulangam cakap duriau sebut duriau te anda kumta kata ka jinglong nyo kata ka leryong kala thanda jai amdan isu te kane kamkut tangkat ne long ba habaja kum ne ubule lapan kre sai udok ha ba he pat ban nguit teli ne ujona ban nguit teli ya u te lawan udok ha ba he ban nguit teli ujona te ka ka baja kalong ba ubule ujona uri na ublei yu u bat long ba ba u de ujona ula syak ngoi hu u dok kha u bakrau ru long bo jona bo don ta po jong dok kha ujona ula kala ba mon bat hang taru blei lai i ki khmat jong blei lai i ta ka jing kala ba mon jong jona hapo tam wala da u tau dok kha le se un ji un ngam chiduk ba jiliu jam ka riau bat uni ujona u syong ka po ju ujona ukala bumon wong gane barok khaji mangle ubabe ta jing le ka jim pon u blei bat wong boso ba dai hok yu bon yo kan ka jim saja te ukala ka bumot bat u blei i haduk ka ka benta ka basyapo tam ka ju ka jing kala bumot jong une ujona bat long ba une dok khaw la pri jona sha rangko bat ba ujona u mentau im bat ditin kata une ujona pat de usa la ban pendep ya ta mission ba boleh la phayu ban le ya lap sta kashnong ni defe te kini dik je thu longkat ndian dia unawa menta ki khmat jung blei ki i unawa ka bobol ke thu ba unawa ulong ubre ba hak ba bet aki peteng menri jung ubaro ublei la yet kadang jung ublei la i ba une ude ubre ba la ban chenya bat bola ru ban pendep ya ta kawe pat commission ka ban sa ai u blei u i ya ka do not ka jong unawa ubru jong blei ka babul ka thu ulong bo hak une dei la ong bo unawa dei u headmistress dei u contractor dei u architect dei u no non dei ulong ordinary ko mangi kum nei ndrei ha bo blei o khad u ban sinai ka ta ka ying leng ulej uko ngo pat uchanya au blei
bukhad yu nang kendiat ru let's say ban ong ba dan kurat dan ternem dan renda dan kano ka kajing treju mesin tre ulej ba da kajing ko ngo berkejing sinya ubele bat ba ngan situ lengkot ba om bala simpor sispa arpos nem ban pendep ya kata kajing sinai kata kaling pendep sispa arpos nem nila memperkat ba balai ba simpor hadu kata ta sispa arpos nem ban sinai kata kaying leng ke bahe hoj ke pelan kedor kadar jong kata kaying leng ubele ula ai ha unawa bagi kon ju ke de tang kinong sina Ndai kepelan berkhaj ubelai la depan biang dut ya kata ka nam ta ka yingling te simpor sispa arpos nem ban sinai ta ka yingling te la nge ba perkhan la do ubelai umon atau umla pendep tang sibnai la ne le posngi ikan mau ya ka jingte ya kan ro Jerusalem une hemaya rekat berki ki breu jung ulala man pendep ya kata ka jingte ya kan ro Jerusalem hapos hakisan pu atli sngi kan ro ka bahe ka bayar ndre kata ka kajing pendep ka detang kat nesan pa asngi te nya perkat nam dor ba kate ka wei sis pa arpos nem kan we san pa asngi kat no kalong ta ka gap kajing jingai hang ta kajing jingai te nga perkat gumne ba kata kalong kat gum kajing don kam jong kapor kajing don kam jong kapor kajing don kam jong kapor te balai pa pendep cis pa arpos nem namar ba bulai udon la ka jong ka purpose sang ni bat ka kata ka purpose ka jong bulai ka long ba unawa pergi khon jo kisnai ta ka ling ya kata yiling tok si tok man kasi tok si tok kumta te ban bat ka sina bat ka yala ba tat ikatin jo bulai bat ka yala ba tat ban nam tak jingkal ka mod banyalap ke dijube bat banyalap ik tu ki breu tu ki por namar ba long bak tak ji im bamman joki ka ji im lengkar ka joki ba kala balalong palat ka ba ubule na syu ban sya te la syu pendile ban pendep ini kai yeng leng bat muslim kenang ba habayalap ik tin jo bulai ailat bak ta gibrewin kala ka bangmot man kala mot re loong ba kita kibrew kita kipor kem chim mala kala bot don bopos tiaw don ubas ngap ro ikene kijing lap jong nawa ki kran ben ki kran insol ki bentiu ki kran lala puja une brew jong blay te kata ngi ba kata ka jing sneu ka jing beman jong ki kalanang sneu kalanang khroi man ka sngi te ngi ne ya ka jinget ka jing shenya ka jong nawa abo play maham yu ban sinai ta giling umtip chuko bet sina bet umtip lanon pendep bat lano uta uslap ubujur unwan bat lano kata ka pertaikan flood kan dap umtip mre ka jing long sempul jong na ubure kolong ba ko mu unget ushania ublay to ke ebor khaj panya ublen ta ka jing emuju te ni i ka kamatsim jo ka jing sha ka jing aine ka jing sha ka jing scam ha ublay hadog bakut ublay la ong balokor khuyu na wa lokor khuyu na wa habang i por khatang ban sinai ta gi ling ro sispa arpos nem te ngi ngemtep kan mata ka ngi kenya karta jong na wa im ka no ka bible ka thu ba ul im khandai spa san pos nem kane ka dik jing khu jong try nam ta no ba im khandai spa san pos lis nem bat ba hap ladangi perkhat ini ke im jing mata ka balangkot kalong kat no phopa teng shu de im la mundur bu im khandai spa san pho te kala long ka jing khu yu kui kene ki khon ki kseu ki pateng la pateng ui lot ne no wa te kata ka de ka jing khu jung ble namba ka ne ka jing im ka jung te ngene thok ndat kne shapang kane ka habai kran sheme ka ba ble yo i ngene thok na khndat shapang ne ka simpu kuni ngite bor kha ne ka simpu kuni mo
ngasom ba ka ublei la thau special ba ne ka sim pukuni but la mention hadu lai pusau sin yang ne sim pukuni ha Bible lai pusau sin balei ba ka ne ka sim kalong kerpang na gue sim hoi ngasom ba kalong kerpang ka we na gue sim ba ublei la kerpang ka idon sibun ki jinglong ba kerpang jo ne pukuni te hang ne ngamla ban itu lot ini ka jinglong kerpang jo ka ini sai wat hi batang ka we ne thu ba ka don ka bor yi ka baklan ba ka bor yi ka baklan ba na ki jai sim baro na jai jin thau baro khoi bat ka ong ba kala ban i ka no ka ya ka no ka bapar hando la de ka khanai la de ka miau la de ka rabet la de ubuseng la de ka no armail kala ban i ne na jirong sepo armail ka berangkat bat lai point ar kilometer kata jing klan jong ki khmat jong nang pukuni nang de na jirong kala ban i ne ibakhi te bali ka klan ki te ki khmat jo ka kalong ba haba ka klan ka i ka no kamra bakan sum nang te bakan chim bakan bam kan pelong jim bam te loong ba na jirong arpho mala na ka jing te ka ba arpho mala ka ne ka kleng uni pukuni la ban i dekhi ba paramadan te ngaso ba katno ka taka bor ka jing klan jo ka ne ka khmat jo ne ka sim pukuni te lada kane ka jing thau ka boret ka jong blei ka don kat ne ka bori i te ka no tam le to u to ba thau ka gain ka no tam le to ba thau ka kane ka sim pukuni ka la ban i ya ka i ka ba shabar physically ka la ban i shabar pre kam la ban i banda ba shapo kino no ki darben la ne no ki x-ray ki ba khlan kim la ban i ka don not jong buru shapo kim la ban i hoi la ban x-ray la ban lap lu ki jing pang re mla ban tip ya ka don not ka jing mot jong buru shapo de tang u blei u bla ban i ya ka jing mot ka jong buru ka jing prakhat jong buru ban shapo ba na ne snew ne u blei i dan ka bari te kato kata ka kot kata u blei yo ya i kamat ka balai ublei upan klan bori kita ke ba iti bat bisnya hau ublei upan klan bor ya kita ke ba iti bat bisnya ayu kawan ka kutu kitin man kane fully committed to God ke ba bisnya ke ba iti lot habasya ngan kran ya kane ka banta kwa ban itu iwe iji itu kena iba lengkot bat ibja sisya bat kata kalong ba haku yesni mangar kat lembat ki katukan ne kirang ba nilele pe iwe bapang i nong pang lele jingo i ka janmit si utrai bat anda lapor ka khana kata ka yeng idon iwe irang ba ible thu khana yong ba ilale kai hoi ka yeng jum ba yeng daga mesin jong ji lele kai ban tip ba don bapang kata ka yeng ba yeng te anda larung ha yeng la rung hataka ha ka kamra changkai la khod i kamra thia bat ha ta ka yeng la don we khna samla bapang te une khna samla bapang udon sibun ki jingpang sitom bat kata ka jingpang sitom ju kala kata na ka khle ju la kata si khle ju te handa mai ta ira rung ba ila rung kata ta yeng hata kamra thia la pensyong hamadan la siang hamadan ka daki lakat balong lapan syong ya u to khuna samlau bapang hangta lapan lau ni sapti jung u bat hangta la don wei usadu bosyong kelan mongor te ini rengba ila keli auto kupa balai kumne jayu kumne mo te to kupa lo jawab jayu amba tipse la duwai la duwai man kapor nam tau khon te kata ka jing duwai mpoi shina ro te mban se ki ong ban se ban le kumne te ke ka ba jang ta ka ong ba uta unong kenya to nong khan ong ba ngan sim ni kan ki jing pang pe ngan sabo bitor ubat bitor ngan sim ni jing pang ngan bo no bitor te lakanya lakhan ang tam thu thau shu te ka bukot enta ka long ba uta khna samla msim la kwai te long ba kata ka yeng lhap siu ka dor ka ba he ba uta unang ban to nong pinya nong khan
hapsi ko dor ka bahe ba kabal kot ki po hajar te kiman se ban ai hoi ko kiman se ka tayi kiman se ban ai ta ka pisan amar bala deb ikut te long ba long kot ang ta ka long ba hadian ka ya jingte bu to khna samla ula koi pat nang te na san ker nai na i doktor im lo koi nang te namar balai hang te po san ker yo ka jing duwai yo ka jing slop yo ki counseling yo ka jing la kai bu banjat kumta ka jing ya so tenat te une suki rakat ka jing sumar ula yo ka jing khia nang ta te kata ka de ka ba kwa ban ong ban yethu ba kata ka de ki jasen jor ta ka jing sinya boleh senjor ndani te duwai tela duwai ken tambam position ro te katno kalong kata ka ba subsi ba ta tin kami mo duwai te duwai tum namar ba wat hapdeng bagi duwai ro imat ka don ka jing atatin ba khi apo ju ki don ya atatin ni lada duwai bat ka duwai bat ka ba atatin ba ni lada ne khun jem nang ne te ngalik khot ngalik situ ngalik cuma kerwat ngalik cinang stone ngalik cinang pok ngan her cita ban wat kila kata ka jing duwai ba ka atatin bat ka klam don ka jing ngek ki sinya boleh ada bukut te kumno ka nyan ko kumno ka nyu boleh nyu smo kata ka long kumba ka jing duwai ka ba per hasunya so per hasuny sia benang rumpoi sia khando rumpoi super hasuny te kata ka juai ka pasting la dawan ka le er ka be kan ting sini sitai kat sia bapoi te ta tengini pai sia ujob usyakri jong uplay aktin ju blay thu ba long breu ba janai ba babek usyap ting u blay ba du bukian na basniu te ngi kan lang kot sipang jing sya tunjuk ko jong u une ujob ulang ubreu buruspa uba don kidiki hajar ki jing ri jong u jing do jong u ba haba ki breu man syagi ri jing ri kim ju ri arpho lai pho sa pho dei lam bat ki hajar kilang borat ki ut ki belang ki kada kumta ki muit ki masih tiki hajar ki pho hajar te kadu babon tam nak tiki pho hajar uta do buru spa tam te ujo bru ude we ba ber kai thu de buru spa te balawan ki jing tunjuk long ba kini ki jing ri ki jing do ju bur khot ki yap na ka we ka por chi ka we por na ka we por ki yap na ka jing sya penyap kiyap na kajing kumta na kaklam na kiwi kita ter kajing pamjistom kiyap hadin hadu pa kajing ri jing dop jum dan isu la thlip loin kasem dan isu te wal om de tang kata andre wat kisyakri kisyakor ju uru kisyak penyap akit kinang syun te kajing dan ju ka bar ujob ude bandu no yala ki jong ki khon kiti udon ki khon chendrang udon kon ten re kini ru ki yap bar khoi uble usaitan usyo ki yap dot ki jing pang jistom te ka balai usaitan usyo ujob de ki to jaw ki basitom na do slajan hadu kalong ko yang ka khli leng karu yang ka khli jong u long ka bible dok to jaw bor chin diang te ngaju perkhat ba habangi ngimi to jaw tang uwe na ka kejat ane khawa kat no ka jing picitam re une umi to jaw por chindiang kat no ka jing sat jing saja ka jing u te bat ka kini kita kelong ki jing tenjuk ki bo de ban ngat ki ding chenjuk be meding bat ka dan sagawe pa ka ba kata eu ka long ba ka kurim jong u ka kurim jong job hajaka ka ba unyo support na ka andre ka long ban mandakung pong kala iso sat ya kata ka jingja kebaja u bat kebaja ka yung ka kala keren ni kitin ka job ujob kala keren ni kitin ka bang bay ne ka taru hakan ka jingja nai to kan tai no yu blay to yap no artan kita kitin kan ka kurim jung u kala keren te ngaso ba long ba shim da katari bat bandung ha ne kulong snam jung ujob boy berkhan te ujob ongum no uklam keren kan uklam tim ya ka uklam le no ka pop percaya ka la ong ba lu jeba bale phakren ka makren ka we ni kirube hatongin pediang na ka kti ubale ya ka ba
tingin am pediang ke basniu uyang skam hitriang hada bukut kat kini kijing tenjuk ke bu syam usaitan usyo de kita jauh arban ban laiban sauban kumne ndrei haba latte hitriang skam hitriang latte yu da kata kijing ku balatte serdok bha kita kijing tenjuk kim simlala ban lao nane ban senjor kata kijing ke jungjong latte namar latte dan batte skam hitriang te kat kini kijing ja ndrei kim simlala ban senjor dan ban lao loi kita kijing tenjuk ke bau u yang skam ndrei ngi ba u job simla remang ne namar ba ulong bri bo syanya bo ai dilot bo berat lot ha ublei te laong ba kaktin ju blegi thu ba ublei simla ino yo job tanghang ne simla ino ublei u haga bukut habangi pulei ka kalunang bakhado saupo ar khot basipo ko ong ba ublei ulakar khu ya u job arsya laisya sausya ya ka ba udon hadin habangi ngin pulei bai ka ujob saupo ar sipo ka saupo ar teten na du kong ini ka jingkar khu ba ujob uyo no ublei kitu ki ba udu brok khan shwa mata ki lawan lot brok khoi ki jing do ki khun ki ti uyo biang kuma man shwa te ki khmat ki jong ublei ki shat ka leng ka pathei baro ba ublei udang pej udang am hadu menta yangal ni ngi kita ki bokhat karpat haki por baro ban pan klan ya ka jinge ka jungi ban kot shaduk kata ka jing long janai ublei ukwa hadu menta ki singi udang pej lano ba mangi ngilong ki baklan ublei unlap ingi ngilong ki baklan kata ka jinge ka bas kem kata ka jinge ki jisnya au bat ki balong janai hadu ukut ngi pule mentan su job ngai i ta ka jinglong janai ka ju ka strengthen bat kata ka fully committed ju ngi hang ne yu ka don't know ju job tem dei ko mo mane duwai tang ba position sinaro namar ba duwai klem chi sinya bat klem ai tilot te kan position ho kata te to ha ka ba pun kut ba ha chaw ngan sang no ngan pun kut ni kitin bong ha ka ba pun kut no ka khobor ka ba ngadon ni ka ban khot yangi I wei pe wei khane ka por ka long bangin tip ba une ublei ubang syakri ulong ubat tip lut wi lut ki ibaro ki baja ha ka pathei satlang bat kham tam ha ka jing em ka jungi kum ki bangai wi lut bat kham tam ha ka ji em jungi mu mai bat tungin long ki basno scam manchanya ha u batang ha u hi bat do ai ba hapdeng kini ki jing ki bangi kendu ngin wat be ka jing rap ka banong kong no blei ha ka jing doi ka jungi in wat ka jing rap no blei ha ka jing doi ka bari ka jungi namar ba ublei u yo I ya ka jing ut yu I ka jing doi ka jing khot karpat ju ka bari ka jungi lagi di wai ublei ha ka no ka por ublei I bat ublei yo so bat pangin nang sai iru ya ka jelam ka bor jong ublei nang nengin sai iru ya ta ka jelam ka jong ublei ka jing ngi jing simet te ublei kor khu gene ka jing slok ki balong kot khane ka por ka long ka jing rap yanga yangi habangi mi no nang heru to ngin yet ila de simet ka jinget ka jongi ublei ka jinget ka jisinya ublei ka long kumno hato ada ki wan ki jing tenju nila mo ban yang scam hada bukut dang bengai pej nok sa ka nyu job nila ban yang scam kam tam ni si mata te tu blei un kur khu yeni ijin slok baret hane ka por blei nam ta ka borom ju amen tingin la poi sha ka banta ka ban wai no ne ka por ini rwai ka jing rwai ka ba lai spak kan dai puwe
kadon danga ka jirwai batamai andala dep kene jirwai kerpat i pastor GS umui sa ai jirwai lengkon pat in sepelai kerupun wai ngai sekari utrai ba em hangne ka perthei ngangej skem bau yai em wat jing bam ngai kislei ngas ngo giktin musbon jong u bat sawa bajem bat dang syukur pad ya u jing so lem syam boro tu arti dekat keras Ngiangu eme ku try ma pengen mau ngi belum beli ubakhmi ubapej ubayu I yangi kumbangi ngilong kwa ku try bi je pengen em kaji open so bahaya me pengen yaine hame ku try haki por baro kje shem kje kendo baro jong kje em pendai kini khubor hangi wei bi wei ki badan hangi kje seng
Ani kena opai sengi. Buat kerku yang syakri jong meba ai ni kubur habdeng jongi. Ya jing syakri kebakodor kebudan kebalang. Kerku to kerku ke yang kesem juru borok kowe. Pelaj lagi nak ni ke jing slok kebatiang. Dagi jing kerku bakan sai tam ke jong meko trabe age. Ada ke jing suk ke jong blay bapalat ia ke jing pang borok. Kan ri jai do not ke jong ke jing mut ke jing aku stisu. Waktu dah air ubah je batak piang ke jong jisu kulis bau try. Ke jing ke mana bam jukut ke jong blay bau kupa. Lem ke jing slok. Ke jong mensim bakut ke jing kerku ke bang lai away blay. Ini long rengkat bangi iway piway. Lembat ke balang ke jong betul ni ke cakah. Ki bangai ki bone ki basyakri meh ni ke ri ke jong i badak lek setelah ke bersih. Nadu mentah. Baca doa ke bam cukup. Amin.